Haga jingle kai Women Champion League hapring ka Juventus Persia ai ka Bayern Munich. Haba phai sha ka jingle kai ki theyele kai jong ka Bayern Munich kila khor ka namchop. Hadin bagilala abat pelem ki theyele kai jong ka Juventus da Arlanot. Badia gini ki ar gol jong ka Bayern Munich layo ban tap haga minit ka bakhat nyau, bat haga minit ka bah nyau pheulai. Haga jingle kai hapring ka Polten Persia ai ka Manchester City. Haga ni jingle kai ka Manchester City kala khor ga nam job hadin magalala abat pelim salit ya ka Polten dan laila ar. Badia ka gol pen job juga Manchester City layo ban tap haga minit ka bapra pheu. Haga jingle kai hapring ka Arsenal Persia ai ka Vålerenga. Haba phai shagane ka jingle kai ka Arsenal kala khor ga nam job hadin magalala abat pelim sok ya ka Vålerenga da saula ka wei. Hagawai par ka jingle kai Women Champion League hapring ka Barcelona Persia ai ka Hammarby. Haba phai shagane ka jingle kai ki theyele kai jong ka Barcelona kala khor ga nam job hadin bagilala abat pelim sok ya ki theyele kai jong ka Hammarby hadu khandai lanot. Bad hagane ka jingle kai ka Graham Hansen bad ka pina kila yo ban thep mar ar gol nak benta ka Barcelona. Haga jingle kai parlok hapring ka Mexico Persia ai ka USA. Hagane ka jingle kai ka Mexico kala khor ga nam job hadin magalala abat pelim ga USA da Arlanot. Badia gini ki ar gol juga Mexico layo ban tap haga minit ka ba ar pheu ar bad haga minit ka ba sau pheu khandai.